ha kabaning kong ngi aingu yu blay ubaladon ringkat lembat ngi hakis ngi kipor baro kajing em kujongi kablalet no ngi penpau kajing sngongu kabakraw tam namar kabau blay ulapli kani kalat ngi sasisian pat kum ki kun samla jong kabalang wat kum ju ru ki samla jong ka KGP assembly ya kaba kani kateo kalong kateo kaba kerpang kaba ngiyo ban rakhe ya kani ka youth week ringkat ka youth sunday ha bang sapan kot ka jing shakri ka jong iling ba kani kateo ni duai bo blain isne ya laming ngi ka jing shakri na du ka basdang bat khamtam kani kateo baro istio ot hapdeng ki jing bam khmi lenti ki jongi khamtam bengin yo ban ya shakri lang kom ni ha ka ying ka bakhut ka bakantang ka jong blai nakaliang ka jing sing samla ngi lapan create de ki online service ki bangin sa bangin pelat hen rengi aingu blai bo play ka ni kalat mengila ban ya don ha ka ni ka por ba kom ki khun samla ngi yo ban shakri lang ha ka ying ka bakantang ka jong blai ni duai bo blai nang isne bo nang ai penja ki lat kelenti ka yengi bangin nang la ban yo ban shakri la lu pat sasisian haka ying ga bakhut ga bakantang ga jong blai ti shwa bangin ya chaprang tu gnya pendam hau blai ga jing twai au blai bok pa jing i bam neng sashi sin i wana jan jong me ko kan ran ling ba ga ni ga jan met ko trai nyai ngu eme au blai namar ga jing alam bat ga jing daring khat ga jong me ya ga jing em jong i wei pi wei ko kan ran bat hadu ka ni ka por ka ni ka khlip mat ka bamta ngilong ko try kum ni ko magilong deling ba ka jing snake ka jong me bat ka jing ai ka jong me ko kan rat ingi wei pi wei ngi duai ko kan rat ka ba manang isne to manang ya ya lamingi ko try ling ba ka ni ka por ko kan rat hapdeng ka jing do lat ka jing do jing kermen ko try rengi ai ngo eme la pli ka lat ko try bangin yo ban wan ban kiu ka yeng ka bakantang ka jong me ko try kum ki khun samla ko try jong ka balang ko kan rat bangin yo ban ya shakri lang ban ya te ka duwan ka bakhut ka bakantang ka jong me au bling ba ka ni ka tayo ru ko try ka long ka tayo ko try ka bakamen ni kum ki khun samla ko try wat hapdeng ka jing do jing kermen bangim yo ko try ban ya shakri lang ha ka yeng ka jong me ko kan rat re me me tep me dan la ka jong ka plan ko try chi subi baling ba ka ni ka sngi ko try ngi yo ban rung ha ka yeng ka bakhut ka jong me da ka jing kemen ko kan rat ba i mangi da duai ko try ba mani snei men ya lam ko kan rat ka jing shakri ka jong i ling ba jong ni ka por ngi da duai ko try ling ba ka ni ka teo bar shi teo ko try ba ki ek baro ki program ko ba ka jing seng samla ka pen kre ko try nakam ta ka ni ka youth week bat ka youth sunday ko try kinda long shisha ki program ki ba job ko try ba ling ba ki online service ko try khabangi pet bangi khimi alage jong ki yengi samro kandalong ka jingkar khuingi wei pe wei try to snow ki jing dwai ki jing khat kar pat but to shimti ka ka por ka jing shakri ka jing budang sa nadu ka basdang hadu ka bawai no jong ka ngai ti hakik sang ti budan bor ka jong me ngi pan ki ni baro ha ka kerteng jisu amen tenga priang som bhai phi ki prasamla hakani ka por ka long ka teo ka bakamen ngi kum ki samla menginyo ban rakhe hakani ka youth week lingba jong news nem ar hajar ar huwei pat kum juru ngi priang sngo bha nakam ta ki nong sarai jongi ka balang ki bajuyai senra ngi na ka por sakapor nadu i pastor jongi i reverend lendans im kum ju kitaman mesan kat ki balak banya don hakani ka por ringkat ki dukhat komiti balang ki be don lang hakani ka por bat kumju nakam tai i pastor ar sang iba lai dan lang benta bat ngi hakani ka por ngi dap ka jing sngo komen ya ka jing don kat ka jong phiru lingba hakani ka sngi te hakani ka por ngi ya chaprang ya ka jing shakri ka jing yu blai da ka jing rai ka ba arspa lai phu khandai ka jing rai ka ba arspa lai phu khandai ali phi khun u blai da jing kmen tungin rai ban pen sawa jing it ublay saudong ka khet utrai kitul baro sautli kit khat ringkat bat ka chorus hadin jone ga jing rai ngan sa ngan kerpat yai wei na ki
para samla I mis rihun shisha lingdo nong pure in sashim ban pun puli na kaktian ka jong blai bat ban bu hakijing duai Alipi kun ublei da jink men tung in wai ban pen sawa jing it ublei ban pen sawa jing it ublei sao dong ka kedu try sao dong Kakhet utrai Nginang ya cha Sion Sion itena jong u Trai nginang ya cha te sha Sion Chanong babaku jong utrai Piki kun usimneng tuken tiu nam klem wai ben bna keteng utrai keleng ben bna keteng utrai keleng ba ben ri you try ba ben Real tip you thrive Nginang ya cha Sion Sion itena jong u Try nginang ya cha te sha Sion chanong babaku jong u try Hulum se yon badab daburom jong utrai ngin yad halen diksyanella ngin yad halen diksyanella ban poiri neng penai ban poi rib neng penai ngenang ya cha Sion Sion itena jong u ngenang ya cha te sha Sion chanong babaku jong utrai jing wai tiang on yai sa kat ba sha prang nang ya nginang ya cha kari utrai nginang ya cha kari utrai riba tiang bom jublat riba tiang bom jublat nginang ya cha Sion Sion itena jong u try nginang ya cha te sha Sion chanong babaku jong utrai Shwa bingin duai antuli kat tu kat ni Naktin jong blei Nakshiti upol apastra shaktitas lenong baar Khot ban riu ter ter kumjo ikirang ba bak
Bakam samla tu sneng benlong ki bak khan atkar hagi e baro depin I ya lade ka rukom hagi jing le babha hala ka jing kai depin I ya ka jing sngur ya ka jing sngukhia ya ka ktien janai ya ka bom la ban pinrem ba uta ba ya le persha unyo le ran na ba don e ka besniu ban ong shapang jangi tu sneng ki shakri ban ko ngu ya lagi kenrat ba ban pin sngo bha ya ki hagi e baro ki ba ya parshi kelyang ki ba buti henrei ki ba pin I ya ka jing sngur ba bha baro bat haki e baro ken pin itinat ya kata ka jing hikai jong blei unong pin im jangi ting pin dam jing doi ku pa jing bam ning sa sin ba trying I wan hakani ka yeng ka bukhut kentang ka jang mi try ban ya ro ban pendon borom ka teng ka jang mi trying I ngu I mi try mi la don kat ban ngi ba ka jing im jangi we pi we try mi la rim la smar mi la pelaj ngi ni ka jing pang ka jing stam ba bon jat try jang ni ba ka jing thala ba bon jat jang ni ka perthai try mi la rim la smar ngi we pi we na ka we ka sngi sh ka we pat try I ngu I mi ba sai sin pa try kum ka jing seng sam la ngi yo ban ra khe ni ka yut we ba ka yut sunday try ngi ai ngu imi atrai ba mi lap la atrai bang me penyo I ni kalat atrai bang nyo ben shakri kum ni atrai wala bon ki jing pen wet atrai ki wan atrai henre atrai mem shim le I no ngi samla atrai henre me le yai don kat na ko wai ko posh ko wai pat atrai drang ai ngu imi sngo ba men don kat bang ki samla atrai bang long ki ta ki bes khem atrai hak la ki jing atrai bakum gani ka perthai ka besni atrai bang la ban yang skhem atrai hala ka jang ka jing bang ya ren kat bat mi atrai wala ki long haki bun atrai ki jing thala jang ni ka perthai atrai mem shim le no engi we pi we atrai sngo ba min yai don kat haki jing ki jang atrai wala ki bal wala ngi bun ki jing kuslai atrai haki kam ki jang atrai bat haki jing puli puthi jang atrai henry mem shim le no atrai bat tu don kat bangi ki jing yai len ti jangi haki jing ki jang atrai trai tu don kat hani ka por atrai de ki jing sing ki jang hani ka por don kat bi temen basan iban ai ki jing slok atrai e bor I atrai tu pensum pensle me I atrai kanang bi baka ek bami nak shintur ki jang I kan long ka pin chai bor ngi I we kanang bak bangi ki basngap atrai kan long ki jing mentoy ngi I we ha bangi mi na ki yeng ki jong mi atrai don kat ki jing shakri bro ko we hakni ka por atrai ku bandawai no ma pi ki pop rangkang jing ki teng jisu nong pnem jing amen tu blain kerku ya pi mesri hun shishaling dot nang pior ya ka ba philapan sngo ya ka ktien ka jong blai bat ban bu ah ki jong duai u blai nang kerku pi nagamda ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong kun rat de khani ka por ngin sayo sngo no e ka jing pin bana nakal jong ka jing seng samla na I assistant general secretary jong ka jing seng samla te hadin ka jing pin bana ngan kerpat I ka ushers kin sanang pun kre kin walam ya ki jing ai ngu shini shakman ban ngan kerpat ya we na ki khot komiti balang I Mr. W.M. Ramsdam en sapen kentang ya ki jing ai ngu kijing pen bana kani ka por kilong kumni kajing seng samla kandon pat sakawai ka program hakani ka singi balang kata ka shitarik banai September arja arpuwei hakapor nyo beje hakani ka singi ngin yo ka Bible study halor kaman kajing khuslai bat kajing no mensim kani ka Bible study kan long lingba ka online service bat kinoi shimbenta kilong kumni ngin yo nong yalam na Mr. B. Wardry chairman ngin yo organist na Mr. Pelbon nong si inong ilam jingruai na Mr. Daminat Baha Mauri inong polis dang bat duwai na Mr. Ricky Khonglam inyo ekajing pen bana nang ta inong aya ka Bible study in the Reverend Rocky B. Marpana bat kajing kerku penwai kajing seng samla kala pen bet ru bakan dan ka social work la singi sajan hakapor shipo bejimen step kumtala kerpat ya barok ki samla bangin sobhaban pelat ya la kapor bangin yawan lang ni haye meni bangin ya tray kani ka social work la singi sajan kata kapor shipo beji kini kilong kajing pen bana bless bun Tunggu ni tu baik.
long ke burom long ke jingu yame uble bukpa jingbap neng namar me penyok pat yakala yeki khun ke jong me hapreng kat tu kat nitli ke benai ke bangi myok syu ban kia ke yeng ke jong me harai hari ke janmet jong ni ke sngi nyok ban rung ke yeng jong me ban ple yeki donut bagi men sim jong ni dak sedang dak tayo jong ki samla ya rab ablei walangi dan tang kediat na babun ki samla ko trai Liling bajo kini ke jing syakri jongi ba ke jing rakhe jogi khun samla ya kini kata yo. Kalong ke jing pen ki im thamai ki khun samla hala ke jong ka balang. Patu isnei ban kerku ya ke wei ba ko ke men sem mat kham tam e ki khot jong ka. Hapdeng jogi ni kisngi ke bangi de bani kendo. Memetip khambha ya ki ke baro. Hereng syupriang ban ngai ti hakikti ko sebun ke jong me. Ngis ngongu ya me atrai. Bahagian ni kapor ngiyok ban syakri yemeling bagi jeng kijing ai ibengla ai hakmat jame kilong ke berit ke trai habai nujor ba kijing kerku ke jame ndagi duai ba misne ban kerku ban ban ketang ye kini basano shano ba kijing sing samla ka yok ban pandan kam ye ki kanlong ban pan krau ye ka burom ke jame kerku ye kini katayo hibar ka we ke trai ye ke program juga ke bidang sa Kerpang nam takasngi ka bakrau ba kasi ba kantang ka jang me. Bakum ki khun jame nginyok sa sisin pat. Ban rung han ka yeng ka jang me. Ban pan krau ya ka katang em ka jang me. Ni duai sa sin ko traji si un tok shak ri jang me. Ban ai ya ka jing kren play ya ka ni ka team jo ki samla ha ka ni ka sngi. Isne men karsya ni ka bor um sem kho jang me. Ba ki eke baro bagini opdiang ka trai. Kalong ka jing kerku yengi baro UBP baro. Pediang gini kejing kerpat jungi, maaf lu kipop jungi. Ipa ni gini baru akal kerteng jang uji su. Amen. Tu blen kerku yai Mr. W.M. Ramsdam ialah palapan gentang nagam tai kitu kejing aingu. Tingin ya poi hak wei pat ke bentang ke bangin yo sngo no ya ka special item ka ka por na iwe ne ki khun samlai jongi ta Miss Dorin nong room Miss Dorin nong room Donut ka wat ka long ka kerteng jong ka jingwai si pagkijing e pakraw kita peluk yangi henrei hap deng jing dong in pai tang shami jing yarap jong i ko try jisu ko wan betang nami wat laki wan nong shung mi ong wan nom sheti donut kawat mensim katrang Hapdeng jing dum in yai bertajam Jisungi wan Jisungi terang Shimlut mampit dopin dan kam Habadan jing keli Habadan jing slow si baktam Trying iwan Yaming in mani Ladang idap daki jing
jing duai jongi kum tangin yai dem kum tangin yai wat hadu yami dashem donut kawat mensim katang habdeng jing dum in yai bertajam habadon jing keli habadon jing sosi pak try one yaming in larangi slow keli larangi dapat kijing in om shifting haming in bertajam nakabenta ke borong ublay amen nga ai khublai sa chisien yai Miss Doreen Nongrum ringkat ru bat ki hinmen ki para ki jong phi ki ba play shimanta ban ai ka tu special item ni duai bablen isnen kur khu phi bat ka long ru ka jing kur khu ngi ki bas ngap bat ki ba sha score ya ka tu jing ruai uble nang ai bor phi bat uble nang dor ringkat bat phi ha ka jing shakrin na ka menta ka kam ka jong kun rat te ha ni ka por ngi la poi ha ka wei pat ka benta ha ka bangin sayo bans yo no ekani ka jingkran lamprang ya ka thim bat ru ya ka jingple ya ka ni ka week jongi kum ki samla hakani ka por ngi dap da ka jing sngo kumen ka bakra ba idon bat ngi timan san ps khanayor ibala gloi ban shim mi ka ni ka banta ba kum ka jing seng samla ngi la shania ai i hakani ka jan miet ngi scam timan san ka long ka jing kur khu ngi kum ka jing seng samla haba pin sa ai ka ni ka jingkran play jingkran lamprang ya ka thim bat kumju ru ya ka jingple ya ka ni ka week ha ka ni ka tiyo ka thim jong ka youth sunday jong ka ni ka snem ka long ki samla ki bakhan adkar ya ka bala pensyong nong rem na utitas ka lenong ba ar ka dukhat ka ban rio te ingi scam kum ki para samla habangin si asngo ban snap ya ka ni ka thim ka ni ka janmet kan long ka jingkur khu na kam ta jong i wei pi wei hakani ka por de kum ka jing pen kre ka bai teman masan in sa shim me ka ni ka banta ngi rwai to ka jing rwai ka ba shi spa life husan ka jing rwai ka ba shi spa life husan ato kren ba jam not jisu ki tin jong me long so ki bala pen mi ka jing suk ka badap da jor baro ka jing sawa ka jing pen long ka jing pen shai do bat pom ka jing sawa sngo bha jong me ki jam jai ki du khom Atukren bajem no Jesu kik tin jong milong so ki bala pen mi ka jing su kabada da jor baro ka jing sawa ka jing pen long ki jing pen choi do bat po ha jing sa was go ba jong mi ki jem jai jai ki du ko ki e ba iten ki ba ba ru jong per te om la nu jor ba jing sa wa ki tin snu ka jing mam ai ngin snu jing sa wa jong mi ka jing sa wa ba don bo ha po jong na ha ka do nu pen mi jing
suka bako ong hanga ba milong jonga ong daka tin ka basyai tu pendu kajing atatin kren hanga tu kren atrai aingan yo snow ka wei kaktin kabami na buneng hi kijing shep ting kin ja tu nom ting suk bo you could can me. Chairman jong jingseng samla balong ro u noyalam yekani jing shakri ki jung yo blai hakani ka janmet ki nongkit kam jong jingseng samla jong balang baro ki hot jong jingseng samla kentei bercenderang kat kemingila menyedon hakene kepor kumjuru ya kinong syarai jong kebalang pastor jongi daripada nandan sim ibadon rengkat bangi hakene kepor ki teman besan ki be ke jongi kat ki bangila menyedon hakene kepor irang ba jong kebalang bad ki para bangai be baro ki bala pelaj kepor ke kodor jong pi menyedon rengkat bagi jing seng samlah hakene ke janmet nga ai kublei pi wei kerteng ke betiang bag badon botam ke jong nong penem be jungi Jesus Christ nga ai kublei kerpang ya ida bran arab sang pastor be jungi ba ngim sempoi perkhat bai ne don rengkat bangi hakene ke janmet nganget bon ngi baro ngi thu bhai iban ngim daron kamban penitho bela judon rengkat bangi ne ko ke por ko pat kublei sibon pastor ya ke jing don rengkat ke jong pi hakene ke janmet hakajing pli jongi yakane ka tayo ko bakerpang jongi khun samla nges kham ba jing dor rengkat ke jong pi kanlong jing pensingai ni jing sans samla jong ka balang blei nang lo rengkat ba pi pastor hakajing sekri jong pi ka kam ga jong blei na ko wei ka por ko wei pat ka por nga shimru yakane ka kabu ban ai ku blei youth week youth sunday ka ba kemen kabadap da kicingker khu jong blai ya phi kum ke jing sang samla kit khot ke jing sang samla baro kat ki bayadon hakane ka por bat ngai skem bau blai yalam ya jing sang samla lomba kane ka tayo wat hapdeng jong kine ke jing punwit ka bengi dei banyai lengba ndai kat ka bangiyo ki program ban pendap na ka banta kane ka tayo ka pang jong samla ngai skem bau blai yalam blai kerkhu bakan long kejing bentoy na ka banta ki khon samla jong ka balang ai ngo ayu blai ba ngala ban yang ha kene ko por ban shim ne kene ka banta ha ka ba ka jing seng samla kala pan be ba shan ya hanga ban pli kene ka team jong ka youth week youth sunday ha kene ka snem but pan pang ka jingsko komen ba ka jing seng samla ka penyo banta yang lengba program komiti jong jing seng samla ka penyo banta yang ha kane katayo ke bakerpang ke jongki ha kane ke snem ngidon tang khniat e kapor kumba ngitep ngide ban pendep ke jing shakri blai ke jing po shikenta bat ngin persangkat bala ban be ye kapor ngitep kadon ke jing bu kendon jo sarkar ba ka korfiu kan sedang ro kapor nyo baje
kum tangin persang ban pelengkot ya kene ke jingkran pli jonga ya kene ke tim de shua bingin poi sya kene ke bentang dan ne syak jingkran ya kene ke tim ba bingin pusan ni ke tin ke jong blai ya kene ke por tong ini pai shu blai ke jing doai tong ini pendam ke jing doai kokpa jongi ubah beneng long ke bakhoj ke kerteng jome wan ke hima jome long kamon jome ha ka khandau kum bah beneng keburom ke jengu ba ke jingaro baro nyai shame krar bi namar kane ke janmet ke bakodor ke me penyo hangi kum ki khon samla jong ke balang ko krar bi bangila bandon ke yeng ke bekentang ke jong me ha kane ke janmet banyo ban pli ke ni ke tayo ke bekerpang jong ki khon samla ko trai apdeng jong kini ke jing khanglat ki babon jong ke bajia saudong ye ke jingem ke jongi ndre ablai bi mem shamle ino yela ke jong ki khon samla bat ma penyo pat iki ke ne ke tayo hakabaki kinyo ban penlut ke por ke jong ki ban penlut ke jing kam ke jong ki lembaga ne ke tayo hakaban syakri ban yaro ban pendon buram yame bat ba ke ne ke tayo kan long sha ke ban yalam ya ki khon samla jong ke balang cheki ke bekan jaman sem kerat bi ngida dua ya khmat jong me hagar ko por trai bi ngi don ban pli ye kene ke tayo ba ye kene ke tim jong jing seng samla dua ya blai ba melorang kat ba ki program jong jing seng samla baro lembaga ne ke tayo kerkhu me ya lam me dalo jong men sim ba ke ba ki le a trai yerap ki bikin sngotu ba me don senda jong ki ba trai bi ba me mon ba me syam sobha iki program ki jong ki baro terabi ngadua khmat jom ha kene ke poru amin siyo ban pli kene ke tim ban ai ke to kene ki jimai phang ye kene ke tim kamat phang amat pedang ke bangilabu kum ke jing sang samla ke GP assembly ngidua trai ba ka ai ba kene ke tim ha kene ke snem kan long ke jing kran kan long ke jing pen kendet ben rieu iki khon samla ki jom ha po ka balang ba ki balang baro ki badon kene ke ri ke ba ye ke jongi kerkhu ye kene ke por baik banta baro bengin yo ba pendam sengau belai ke bengu cengi maaf iki pop kerengkang ki mesyam ha kerteng ke jong trai bu nong penem be jungi Jesus Christ idam ngi pani kini baro menta sudi ki bom ju kodro amen ki para samla be ke tim ya ke baka jing seng samla ke GP assembly ke labu ha kene ke snem na ke benta kene ke tayo ke bekerpang jong ki khon samla kong ki Kristen ki bakhan adkar ki Kristen ki bakhan adkar bati chairman mentani long ki samla ki bakhan adkar ban ngalapet ye kenika jingtho hadien jonga kiong ki Kristen ki bakhan adkar bakani kamdi tangi chairman marwe bala long confuse gani ibala kulumari gani ngaru hakabasdang ngala persang ban wat jing tiap bon sin lakadai ki Kristen ki bakhan arkan lani lakadai ki samla ki bakhan arkar te ngala klumar jumot men hakini singa nang keli pastor ngang penting kenani pastor jing irong makadai Kristen ki bakhan arkar te la pensang nong rim ya kenika team lani ka mat pedang kenika senam nak city chau titos kalnong baar ka khot ban reu ki kenten ki badon ka ni ka khot ki ong kum ni kum ju ya ki rangba ki bakham samla to sneng ban long ki bakhan adkar kum ju ya ki samla ya ki rangba ki bakham samla to sneng ban long ki bakhan adkar badha ka Bible parang King James version ka ong kum ni young men likewise exhort to be sober minded kani kalong ka haka King James version nanda haka kuipat ki version haka English Standard version ka ong kumni likewise urge the younger men to be self controlled nangta haka New International Version pat ka ong ikini kiju ka dakhat similarly encourage the young men to be self-control. Namar kita kini kitin hak badon hak negeri kot. Kan adkar ngin smutu ika. Lesega kalaban kam shitom bapin smutu ika kitin sober minded
but ngin saya keren hadirin ndai ka kham sai kalong self control hang ni ka NIV version ka NIV ka ong self control but kumjuru ka English standard version ka ong self control dan ndai tang King James version ka ong sober minded ngisi pa igini kintin ndai kidon ikiju kijintmu but kalong kai kiba thau kiba thau kaju kijintmu but kiba long kijing kintin kiba yar hodo kata so bingini ya chikman ya kanika ban kran ya kanika team ka to gane to ngine pe khniat chpang titos but kanika sithi kijong titos kanika sithi kijong titos ya kanika sithi la tho hido pol so titos kumba kasnam nrupo EDAA kata mda tikna rei don kinong tho gibong u tho kumba ka snam nrupo EDAA lo tho hakapor ka ba pedang jing sya set bandi harum hak menengkong bar kebar kata mut pedang jing kita kapor hak bau sya set pedang kapor bu sya set bandi menengkong bar kebar de ta kapor ka bau tho ye ne gishti sya utitas bar kamar pedang jong ne gishti kalong bau pol ai kata ka jing slok baka jingkan tu kan paham hakabi day baka kamram jong kinong sarai balang baka jing hikai song tenrai jong ka balang da ka ba ukham shon ba ya ka jing yai minot hakikam kiba ba bad hak jing long jing im ka ba thamai hau kris kata ka di ka team jong kani ka ba kham lar phipet na ru ka khot ka ban kong hang tu ka khot ban kong phinpet hang tu ka kamram utitos hakrit hang tu labatai pangka kamram jong kinong sarai kumno bi kinong sarai ki de man long kata kadai ka ba upol utho ha kan ngesti tita susdang dah ka lenong benkong ngilalap spang kejing patai kejung pol ya ka kamram ju kinong sarai bat kamde te kinong sarai hendai kinong yalam jong ha ka balang ha tu ka por ha krin ula batai bar ula ong ba ka bat pedang ka mat ka kamram ka bukongsan kejung phi galong ba phi dei ban hikai ke kibadai kijing kai song terai jong kabalang kanang bakini kibangai hakani kadaun nong krit kintip ya kita kijing kai song terai jong kabalang bakila man im ha kijing im kabatmai katkum kijing kai jong kaktien ka jong blai ulapa ru yau hakani kiju kopor ngelaong ba upol habolo yo jingtip ya kijing tenriang ya kerkom im ya kerkom long kibalang hakani kadaun nong krit bakala jaru hak ju kopor ya kabalang ha Efesos Long bau por lapha yu Timothy kene kapor de ka ju kapor bau pha yu Timothy Ephesus bat kala ong ka ktin ka jong blai bau la ino no ya utitos ha kene ka dol nong krit la ino ya utitos ha kene ka dol nong krit ka bamot haning isu tu ha ba ka ktin blai ka ong bau por la ino no ya utitos ka bamot bakadon kai ke ba imat hakani ka por upol ulai lang hakani ka dol nong krit banin pej yakani ka balang ka badon hak tu jaka hak tu ka por bat laong banda ba ula di ban wan phaina ula ino no utito sangta bat ka bawai ka bau ula ino kalong bau i kata ka jinglong jong ka balang hak ta ka dol nong krit kani ka shti ka jong utitos kabau tho akan siti ke jong pol so titas kabau tho ha kene ka pol kadon ka laseng ula ban tho ha kene ka balang ha krit ha kene ka don nong krit hendrai kani ke siti kadon pat ya kata kami ong ka wider application nane ka jing penon kam na ka jing tho ya ki balang baro ha ka perthai bat ha ki pateng benriu baro dai na kata kadang kane ka shti ke jong pol chu titos karong ha ka ktin ke jong blai kindia ero ngini page phang ni titos wei ni titos udai gentle hang ya kani phila banlap na ka shti si galatia kal nong ka baar ka balai upolong tu tho ba udai gentle udai greek udai perlok bi e no yarap jong pol kat kum ke sti bar si korean pinlap ke sti bar korean ar khat lai nyeu riu khat lai bat pra khat lai pinlap pol hang ni tho bai sa phang ni titos bodi wei ni ki noyarap ki jong ha ka kam jong ke jing sarai balang ha ka kam jong ke jelap ki gospel ha ka to ko por nang tau lalong ru wei ni ki nora e ka khubor
jong pol habu pol don kam ban pha ya ka khubor ka jong la ka long se Korin la ka long se Jerusalem Titus the way bo pol penon kam ban long kumutong messengers jong ulane unong yarap jong unong yalam jong banyalam ya ayane ban ra ya khubor jong kini khubor bo don haklen ka ba pol kwa nang ta udairu unong sunran jong Paul bo Barnabas hakajing lait lenti jong ki se Jerusalem gani pinlap na ka shiti kalatia ari way bakum tu ko mangalong ndah bo Paul lay lang la se batu Titus sagrit long bo Paul la ino no hang tu pinlap ka gani kitin ino hagani shiti so Titus sikal nong ka basan hang tu pini i hagada khat kamal ka nong banang kong ka khat ka basan la kren bo Paul la ino no ya uniu Titus hakane gon nong kreat ban pej yakane ga balang to bat ka wei ni jing long jong ni uniu Titus ka long ba di ubriu uba shat ba klan bat de sei mat uni Titus ru de ka por ka budang kham samla don ki banong tho ki bong ba kane ka por ka bu pol tho yakane sti shang Titus ru don ki bong ba udang don hakarta ke badang kham samla hakarta ke badang kham samla bulong bru basat baklan ha den ka kadau udai lut kat ki jaka ki ba upol don kam ban pha yu le bani le lang bad bulong basat baklan hadu kata bas ka wi ki jinglong ki ong ki nong tho ki ong ba ulong bru ba pro ha ka jingmot ka jing perkhat kham pro ong dui nong tho bu kham pro ma u ban wat ban ya utimotiru to kata kenjat ke mga ngasuyo ban lum sepang uniu Titus ni katuk ni kon bat kedai se kedang don sibun ki ba yun rai kata ka sulong yang mengin tip ya ke sepang uniu Titus ba man ta tu ngini pe no ya ke ni team ka baong ki Kristan ki bakhana dekar bal pensau no rem daga ni ke sti dong Titus nong ba ar khot ban riau ba ki kitin ki baong kumju ya ki rang ba ki bakham samla tu sneng bakin long ki bakhana dekar Katim gong ki Kristan kebatau pi hani katim gong ki Kristan ki bakhan adkar larang gong ki Kristan balang ong par kisamla kaladong ki jiper katim gong ki Kristan kakum kini bana sab ngibu sedin handai mentangin hapan ya keren bat pi kum ki kon samla ki para samla bi balai ba alesi ke jise ki riurang ba ki jongi ki ba perkhat ki ni ke tim ki le yi ba hakani ka chiti ke jong Titus kalnong ko bar la pipe na do ko khot ko nang kong ter ha la do ko khot ko nang kong ter ni pinyi ba kran tang ki samla la do ko perkhat ko nang kong ba ka khot bar long kana do ka kalnong bar khot bar ong ba ki riu turmen kin long ki ba sharai ki ba shida ki ba khanar kar ha ka jing sha yaisha nang ta ba ki kan thai ten men kin long kum ju ha ki nong hi kai ba bha ba ki la ban hi kai ki kan thai samla sabla kran chang thai samla ban e je lagi tengah ba ban e je lagi khon ban ha kan ne nong ko ban riu upol utho ba ki rang ba ki ba kham samla ka ba mot hang tu nong tho ka tin nong wei wong younger man kamamot kisamla ani ki belak hamrang ba jandai ki jing tmui kalong ya kisamla dan kata kedau hagni ke por la danga shim ya ka tim ka ong ki Kristan nai la danga shim ya ka ne khot ka kren betang ya kisamla tang ya kisamla kirang ba ki bakham samla hang to ko ong young man ani younger man kabamot kisamla la ni ki beri ki rang ba ki bal kham ben ki rang ba ki badang kham samla te namar kata kani ki tim wala kadai magana kumte ku maga ong la ne kata mi ong ka Kristan dai hak namar ba kani kadi tayo ko bagrapang jong ki khon samla ngin kham ya pej ani ngim kham ya pai khmat si ki khon samla jong ka balang no nang ta hagani kalanong kabaar upol wa ai wong yo Titus ai bi ki kai ki bajana ki bangai hakane ke balang hakrid uhi kai shwa ki rutmen kumno bi ki banlong nang ta ikin thai temen kisamla kan thai bananta hakane ke khot
kabah Rio kum tu kum ngalong bau ong ban hikai ya kini samla kibal kamrang ba kata kadi kejing keren kejung pol bat namar kata ngan sim ya kini bakal hak ni kepor ngan kam ban ya ke ai kabangidei ban keren hak be dei bat ki khon samla jong kabalang bagi khon samla jong kabalang para samla be hak ni kepor ni pe ya kini ketien kan adkar ani kumno ngilong kita kibakan adkar ngangai bu nangi barokhat ngi sungthu ya kini ketien kasih hak jemut jong ketien kasih ngamtip pi kena skul mentah hak por mengidang red mangi mengidang li skul ngiju puli ya kataku ik kot kasih ke baong ke jing senang teman ngamtip pi puli nu puli syu ik kot jing senang teman hak bangi dang kena nya puli hang tu gidon ki kentin ki jing hikai ki ba kodor bha jong ka akor kasih bakani ketien kan adkar kadon dakawai ka kalong kawai ke nong ke barit ke ki hikai sepangani ke jing kan adkar hakata kejing senang teman ngamti pi kena skul mata pi dang puli re mi keti kot de ngan subu ipi ka ketien kasi kamut kumni ka ketien kasi angai baru ngi smutu ba jumut jong gani ka ketien hak ka ketien kasi ka ong kumni banri yala ka burom ka akor da ka ba ngimle ya kanu ka kam palat in excess ngila banong ketien away la kalong ha ka bam kadi la kalong ha ka ketien ka thli kamamut ngiri bandon ke bor ban ngisi kalian kadi ban ngiri bandon ke bor ban sensar ika na ban bat ika ane ban kontrol ika kumbong tu khot baskemat ngalong kata self control kamu hang niru kaketin kasi ngalak ban bu kumni ndai kasong jing sutu yumpi barong sutu ikane kaketin ngabu ban ri yala ke burom ka akor da ka bangimle ya kano palat bani ki bindai ban le in excess kata lang asyim kaketin kasi Ndrai hak ketien ke jong belai pat para samla bi kani ke jumut juga ketien kandadkar kadong ke jumut ke jeliu kadong ke jumut ke bayar kadong ke jumut ke basai ke basena ke bakren ya ke jingim ke kenjaman sem ke jongi ke bakren ya ke kum ki kristan ba kum ki bangej ba kham tam kum ki khon samla ke bangidai ban snguthu ke bangidai ban tip kumno bangin ri ya la ke jong ke burom ke akor ba kham tam kumno bangila ban ri ya la ke jong ke jinglong jing im Kristan ke bersisa ke jongi. Kum tu kum ngalong hak Bible pareng ya kene ke ketien kan adkar ke wei ke ketien ke ba kibu ke dei ke tak biong sober minded. Sober minded ke bamut pitip berbor ni teng le la ngi iu breu berbor bahasa dikiat la daula i pengat wi iu mo umi le syu wi long serious ngiong la i long sober ngiong mo. Dei ya i sober mut palong serius di isu, mo. Terdai don kinong thoru kibaong ikan ketien sober minded kibu sudah kawai ketien kami yang serious minded. Bakajimut jeung ketien baru arteli kat kum ka ketien ke jong blai kalong kum ne. Senap ha ngana ong pi gini kat kum ka ketien ke jong blai. Mo kat kum ka ketien ke jong blai kai ba ka Bible kai kan se kren gini. Kai kejumut jong gini ketien arteli sober minded lane serious minded ban om kta watang sidrop ru ya kekiat ni kanu kejingdi kabapen buat lan piong sober kamamut ngekran baik tu nyu badi buat mo kum tu ngalong la de pi berente briu bala buat la do buat su la yat pengan la le khoi la itnat nyong men taw la long ilong sober ha mo kata sanem hang ni ke jemut jong ke ketien ke jong blai dik ni ki kentien kalong ba sober main ke bom jukta watang sidrop ru ya ke kiat ni kanu kejingdi ke bapen buat koi par ke kentien ka bangi jup non kam hak balang hak bidai bakane ke kentin kan adkar kade ke ketin temperance kata kade we par ke ketin bat kani di ke ketin ke binjuk penon kamba hapo ke balang kam tam ke jiseng gentei hak jiseng gentei jong ke balang baro ngidon ni ki program ki baper ke bidai bak temperance kade ke temperance committee dan ke temperance conference ki program jong jiseng gentei kini baro ki bu lan ki penlej lan ki taulut ya kejing temu syakane ke benta kumno bengyele persyak ya kini kijingdi ke bapen buat
kham tami ke kiat to mentang ira trai ngi sungi lai sai kan diat hak bayade bakane kentien kana adkar lawara ka to kan ni ki bayu ndai pinang la banwat lari ki don ki ba ki ma pi ki ba kham yu puli ba pin tip ha pinwat banti tan rai kan ketien rai ngarawan ra ya kan kat kum na ka ketien ka jong blai ba ka tu kan ni ki jing translate ane ki jing bu ka ketien ong wei ka kham sai ba ki tu kentien ki mangalabu menta kabang ikwa bani keren kalong kumnu bakum ki samla Kristan ngin long kita ki bakhanda adkar lani hakano kedur hakano ke benta hakano ke karukom ngin long kita ki bakhanda adkar para samla bi ka banengkong ka bangakwa ban ong hakane ke pot hakabi dei bakane ke jing im ban long ki bakhanda adkar kalong ka jing ken dia no na kinu ki jing di ki bapen buat habang ong ki jing di bapen buat ngisu tho bet thau bet lesi kakian kabalong ko way na ki jingdi ki ba barok khoj ki di labat ki kwa ba ki ba yo kalat bandi ane ki ba don ka jing thrang bandi ba ka de ka jingdi ka ba salon sar kaleng sorong perthai bar ka di kam dei ki jingdi ka ba dang sumi dang kini ki spa snem ni ki hajar snem phimla ban modur haka ktien ka jong blai la kren chang no waro ong ka ketien ka jong blai hakal nong ba khandai kitab Genesis khot ka makhat wei lana makla ong ka ketien ka jong blai unowa nda haba blai lo penrang terkhiang ya ka perthai bra unowa sedang ban rep bandu la rep yu ne ding so wan bandu la rep yu ne ding so wan lo sedang ban tiliat umso na kata ka umso wan ba ladi balese kata ka jing bom tip ka jongo ong ka ketien ka jong blai ba unowa lo buat Noa lo buat, bakata kejing buat menua bak untuk ila keren baki kon ju hukum no kijong tu kikon kijong kila sumari kila ri sumari but kamu mut kene kejing di kabladon nadu kipor kiba mensua nadu kipor kiba mendai nadu kipor jong kitu kipor jong noaru ang keting jong play bu noaru di lesi kala banlong bu noa umtip bakade kejing di kiba pen buat kirip kirep yau unoa urep yau ni so grip so wine bingyo para bangai biye baik para samla hangni kadon ka wei ke bakon pen confuse ngi lane ka pen lengo yangi ane ka pen kelumar jimot yangi habing ong ya ka kiar ngi ong ka wine ba ka ktien ka jong play pilala bon sin ba keren sepang ka wine ka bini penon kam haying mani ha ni kan mau trai jisuru ule ka kamba hagana kalilaya namar bom don su kawan ha to jing khawai so itho jing khawai song kurim katuru kadi kawan ha ka ba ngi ongi ka kawan nang ta ring kren spang kini jing di pon buai ngi ongi ki kawan dan tengi long confuse lan ngi kelumar jimut ke igni kawan balai hang tu jisu ha ban le kamba ban pendap balai pat haki bantai ba fer keting ublai keting jong blai kala maham mamdai bandi ya kawan para samla bagi para mengai gado anak kena kapor ya kawan hana du kapor men barim kumtu mengalong hak kitab Genesis Noah ru ularep yu tu so grip kawan ke ba mensua ki briu ki penon kam kadai kawan kalian ka ba penon kam ya ka kum ka umso ka ba kiyo no so grapes sonem kata kadai kawan ka bi penon kam kari Palestine kadai wei kari ha ka ba hakinadu ka por mandai la piu tra yusubu ai nu abu Ukraini ai fa ka ba yadai bat mo katu ka farsi founding so wan ne jisu Quran ba kumno mangin ngilong kit tenat jong ding so wan tu berkhaj wai kin mar balai ha tu ka jaka ha tu ka kari apo Palestine tu por kirep hai no so wai kirep hai so wai but ka jirep yu no so wan ka jing thu ka long mangin yo ya ka tu ka wai ka bangin penon kam kum ka umso ka badai ka jingdi ka bado du ki por ki barim adu ki por ki ba nadu mensua habu beliau sedang manrep igini itu jaka kalau sedang berpenon kami ini bandi indiat ban kan long kum so namar pitip dam ha kum so wan hau so grip kidon sibon kibor vitamin ki baklan hadu kata ki batei ka met ke jong preo
Don ki ba ngai ada beliau umba me isu ada pi penjau sidrop ko so wan ni so grapes ada udang jelia ikatu kamu tu beri udang im sachtiau artio hadu kata kadon kabor hai so wan kamu mur kudu ujaj so bedon kabor ka bakhlanya hadu kata kamtang ma kabor bantei kamet nadu ki por ki penun kam ya ki rep unu so wan ba ki yo ya kani ko umso ba ki beri ki por ki di ya kani kila penun kam ya ka kum ko umso kila penun kam ya ka kum ke jingdi ke bakodor ha kapor beki khawai bidon kanu jing khawai mar kadi ke jingdi ke bakodor hadu kata-kata badin kata kadau try jisuru apa katu kawan keluar kana ilaya mar kadi ke jingdi ke bakodor ke beki penon kam ha ke jing khawai jisu le de ka kamba ban pendap yang ya katu kawan ho gidan ki wi jing temu jong tran jisu ndrai lada kadi ke jingdi ke basniu try jisu jin nom de la le de ka kamba ha katu kapor so nem Ndrai hang ni kawan pat kawai pat kebenta kabang kuat ban pensutu ipi kumnu pat bakani kawan kekela ban long kejingdi ke bapen buat persam labi hagi babun ki kep kanu ke bangile palat kata kay lam yangi seki ai ki basniu kani kawan ru la dang adei ban pen kela ya ka kum ka kiat ngahap ban le ya kata kom pedam ya ka kabigi ong ka fermentation karkom pedam ye kene kawan sunem karkom pedam ye kene kawan ane ka fermentation kabigi le kadon kada kapor kanmu ada ngap pedam kata nganyo kata persen ka alcohol content sunem ada ngap pedam kata teng pinlap kini ki brio pilai siri Europe kamtam kini ki Eastern Europe ki brio ki pedam ye kawan de ki snem dan ki pedam ye ka hadu san hadu riu hadu spos nem ru beki ong ki yo ye kawan ke babah hang tu nda kilbas pedam ye ka kata rukom nda pidi ka kelalong ka kiat pa ka pelong yo brio bon buai kum balong unowa ndai prasamla hang ni ngi sutu ba kum balong pa hagini kisngi jongi ngimdai bengidi ye ka kiat no sowan mentala thau kawan ya ki jingdi baro ke bapen buat nama hari ni kising mentam dei sepecet ki atang so wain dan so grep ngiong nei ki lasiat ni ke ban ki babun ki benta pin pingai namba wat yu so nyom traru ne pilai semarastra yu so nyom tra ko so nyom traru ki set kiat nanta gidan bon ki so yu wi jaj so bo brio mentau da ki start mentau usna ka kador jong pen kelakiat ya ke ba long ke jingbam ke batei ke met ke jongi ka mamut ban ong hane kalong ba pinum sutu bakla ya kene kentien hang ni ada pi pulie ha ka kentien ko jong blai gidon kini ya arteli ki kentien ka kentien wine ha ka ba teng pilap ka de ke ba ka ba blai so ba ha ka wei ke banta ba pilap ka kentien ko jong blai ka keren persya ha kita probab arpoi khat nyau unu tau ong tau ba e ke jing so ba un long ubriu baduk ong tau ba e ya kawan bat i kum priang long ubariu spa kamu kadang jing khang ni tau ba e ya kawan ba kum priang ni ke ju kawan ba pi hang ni ke kum priang ka ba betul ka ba khtien jong boleh keren kolong baladang alas ferment na ngala pedam ni ke ya ke kawan Bukan poin kita ka alkohol konten kum kitu gi hand sanitizer gi jongi ya katu kila ong spirit ni ki umpriang. Spirit ni umpriang. Bakini ki alkohol mi ong ki hak tian ong ong ki industrial alkohol ka bi penon kam ki industri ki karkhana magane gadi ka badon kam ha. Dai kata ka ba hang ni unong tho hang ni wang utau ba e ki jing so ba sangap ulong ubriu badok uba e ki jing so ba ka ba mon na kani ka jingbam ka budai ban bam kum ka bantai ka met upan kala ya ka jing swobha bar ba ong ka tin ka jong blai ka jing swobha ka mu ne ubriu ya ka jing swobha upan kerni le de bandi ya kani na ka wai ka por cepat baudi palat ban ya ka budai ban bandi ba ka kalalong ka jingdi ka basneu ka ba penlong yu bon hap ban le sibun ki kai ban ka pen susi ya blai Hakani ke jin kendia no na kani ke jingdi ke bapen buat ublai lah hukum menitang ya no barok khoj hukum nadu ke lengdo la pilap pin pe ka
haka kitab Leviticus nong bersipau ke khot berkendai ong ke ketien ke jong belai kumne me ya ke kiat ka wan wadi bagi kun senrang jong meru haba pirung haka tabar nakal ke jinseng ba pin om yap no kani kalong ke hukum banne junom ya pi pateng la pateng hang ni ublai ai haka gol haka kitab Leviticus ai ki konsel ya kitu gelengdo aku to kapor ba mame ulungdo membet ban kata ke kiat bagi kon jong me ba kata ke hukum kanong junom la junom pateng la pateng nang ta ka khtien ke jong blai ka mahamro mde teng kelengdo wadi kinasar ke jong blai ro pinlap ye kani na kitab jingkhan ke nong ban riu ka khor ka balai ka khtien ke blai ka maham ye kitu kinasar ke jong blai kinasar ka bamut ki briu la ke dei containation rang ki bla IT ban train ka menta ke jong blai ba kila di ban kendia ye ke jing di ya ka wan kila di ban kendia ya ke no ka bom khoj kata ka dei ka ba kini kinasar ke dei ban em ba ka khtien ke jong blai ka ong ba blai la mahamro ikini kinasar be kimdei bandi ikini kawan nanta la mahamro ikisiem laki pe kita probab kalnong balai puai khot basau ka ong kadai ka ani kani kadai ikisiem ko lemuel kamdei ikisiem bandi wan ong ka khtien ke jong blai nanta ka jing maham ya ubriu bastat pinlap kita probab ar pulai lai puai wat kami ya kawan ke basau kum tu terten nang taha kabala khot balai puar ong ha ka bakut kandaj kum beseng bat kum senyong kandaj hang ni ya ka jing kai jong ka khtien ke jong blai banadu ki lengdo ki nasa ki sim ki briu ki bastat hadu ki barido ya ka ngila banong ki dong ki briu ki ka khtien ke jong blai pinlap ya kita ki rekap kini kita ki nomadic tribe pinlap haka kitab Jeremiah kanong balai pusan ke khot iwe du khot we pinlap ikini ki rekap ki badong ki nomadic tribe ke ba im ke ba suyai ke we jaka wadi kineru ka khtien ke jong blai ke maham baki mendai ban kata ya kani ke jingdi ke ba penbuai hang ni para samla be ke bangaku abanong kalau ngoblai maham lut ya barok khot bangim dai ban kata ya kani ke jingdi ke ba penbuai para bangai para samla haba ublai ulah hukum ini menum le rangi pat ngile kai ke banjia kaktien ke jong blai ke dalam ong kumne nam ta jungi probab ar pulai ar kundai dula puai ong wei budon ke jing kordit wei budon ke jing sngosi wei budon ke jing epne wei budon ke jing ot wei budon ke jing mong klem dau wei budon ke jing sau ki khmat kita ken ki basyong slem hakawan ban ki balai wat ya kawan ke balakle wat kami ya kawan haba kasau hak bakut kandai kumu beseng bakan pu kumu senyong ong ka tien ke jong blai ba mot la da mangaba ma ping ile ya kai ke ba tien ke jong blai kala maham ong ka tien ke jong blai hang ne bakan pu kumu senyong ba bang ong kum ta ka bang mot kani ka bangile kan ta kalai ke jim ke jongi ba ka bi senyong pitip ada kadaj ba ka pu kumu senyong kabamot kajingyap kadon hajan nantau isayakas kitab kejung isayasan kadwai gong kodet kita kibala kidang step an ya be ya kakiat bagi basa ban haban damit haban da kawan kala pensiet yaki nantau hakad khot nong kad bar puprar khot bi menengkong ong kodet ya kapan siat kejing sarong kinong buai u epriam utrai jong Yesus Kristus umham yangi bayo ngi hap hakane ke jing pensoi mendai tang testament barim mendai utrai Yesus kuntu yangi bangin long kita ki bakhan erkar baki basharai pai gospel Lukas no arpuai khat lai sa ong ting jong blai namar kata tu sumar yeladi ya kumno ki donu jongpi ki ngau khia dak babam lanot bada ke bubuan bada ke jing khuslai perthei berbakata kesngi kan lap kendet ya pi kum ke jing riam kini ke jing maham jong khtien ke jong blai na ka menta jungi bangin kiar na kani ke jing di ke bapen buai upol ru uong kumne ke siti siki Efesos san khat prawong batuat long pi ki babuai da kawan hak badap dang da jing knwin ndrai tolong ki badap do mensiem tolong ki badap do mensiem para samla bi
kini kelong kikintin ka kitin ke jong blai ke mga persang ban wat ban sim ban bo pedang jongi ke por bengin sengutu ya ke jing maham ke jong blai ya ke jing kren ke jong blai persa jingi ha ke dai bakan ke jing di jing bam jing di ba pen bu ai bat ke balong ke ba pen sosi yo blai ke benta ke ba ar kelong ban long ke ba khan adkar ha ka bam kadi ban long ke ba khan adkar ha ka bam kadi ani kelong kuai par ke benta ke ba lesing jidon kam ban lesing yang makan mau ban perkan nrei kalong ke ike ke ba kakien ke jong blai kala keren bon baki benta kawai ke benta ke banga kuat ban bu pedang jongi ke por ka be dei bakani ke jing ban kan dar ka ka bam kadi kalong ka jing long ane ke jing le don burom lane ke jing don akor jongi ha ka bam kadi kakien ke jong blai ka ong kum ni ha ka kitab haka kitab jong probab arpulai iway bat ar kong haba me syong bam bat unong sensar tu perkhat ha yo to badon hakmat jong me bat bu katari hala rendang ada melong ubriu ubasaj lalot sangap ka ktin jong blai kong ka bamut ladang yedon bat kibriu badon burom kibriu ba kam badon ba kibakrau ne nge bam ba kiwei ki para briu ong ka ktin jong blai ma me dei pidei ban kan mau berbor ban ri be yala ka jong akor ka burom mnei ban su mo teng yang hak julong breu ladang latan pelat kin puai kijing jaka bayu kadang kijing long jungi teng ke bapeni ba teng iklet ikan kijing sisa ndreu blei umaham nyingi ba pidei ban kenmau ya ka akor ke burom hak bam kadi haba pidon bat kipai pat pada breu kabar pat ke bau blei kwa ingi kalong mangin kontrol kijing tengan ngin kontrol kijing tengan ane ngin restrain kijing tengan ke jongi pi kadang kijing tangan kadang kam dei ke ba bu menu kadang kijing tangan kadang ke bau blai la bu ha ka jingim la ne ha ka met ke jungi kibriu ke bau tau bangi di menon kijing tangan ngedi menon kijing tangan blai dei la bu lupa yangi ka por bangin bam ru mo bangin na ban yele persa ini ban penduk ikan kijing tangan ngi pingai ni pingai baka ktin ke jong blai kali kai ngi lai tli ki por bam ki jongi bangi de ban bam breakfast lunch dinner hak ktin ke jong blai la don lupa bla batai bangi de ban bam hak ke por ka breakfast pila ban lap ha hak kitab nong besar kat kendai kan khot ke pesan bar uyonis arfoi kendai ke keren ngi ya ka por bam ke badai men step nanta ke bam singi jongi ngin lap ha bala keren hak kitab Genesis long sau pun riu kan riu nang tahu yohnya sau nriu bat lai puai bat kebamit kitab Genesis arpu sau lai pulai Lukas arpu sau arpu kundai lai pau kini kipor ke baka ktin ko juplai ke keren ini sepangini ki lai teli kipor bam ke jongi ha ka bingide ban tight over ya ka appetite ke jongi ya kata ke jingtan ke jongi ide ban yele ndai para bangai para samla ka jingtan ke jong briu mla ban ong bakalong ka julut ya barok khoi kasong haka met ke jong briu kasong haka jingtrai ke jong briu ha kasong haka rukombam ke jong ki briu kata kalau kadai ka wei andai ke bau briu kwa ban kren ngi hang ni kalong ba habang idon haka kum kanu ko por bang idon apa dengan jingtangan tu briu wong ba pidei ban kontrol ada ban restrain ya kene ke jingtangan ke jong pi kenang ba kanumpau ke ban pendon penjak burom ya ladi bat kumjuru ban penjak burom ane ban pensosi ya oblei unon tho ik probab arpulai arpau ong kumni walong apdang kita bekerni di wan apdang kita babam lalot ya kado hang ni oblei kan tu ingi bangi de berobor ban kontrol ikani ke jingtangan ke jungi lamda kumta ngin long kita ki briu ki balalot ki bakangar pada mengelong ki balalot ki bakangar ni poi pas kuai ke stage ke mangan sakran hadin ya wi ong ka ktin wai kata glutoni kejing kangar ngisi kran ni kata ndai kani kejing lalot ande kejing pemla jungi ban kontrol kejing tangan kawan ra ingi ban penpoi ingi sikike bat ngi kata kadi kuai hakaba ngi lek persya yo blei pensusi yo blei upol wong kumni sti menokong korin kanong bakhandai khot ar punyo wong kumni Henrei ngapen stom kop yela kamet sanap kekentin ke jong pol Henrei ngapen stom kop yela kamet bat ngayalam rau ya kakeng yo ba kumno onda habang ngalayalap hakiwei
ngan jalong yala di ubalat kentaj no balai upol uang apa nistom kot bela kamet uang kontrol ngele ban bat iki berkhoj kenamba ngan peni bangadai ubriu jong belai kuat ingi kumta kau ipa kebenta hakabidai berkini kajing kalong akan adkar hakabam kadi kaja kabigi ong haktian wei kata kajinglong kata kludoni leni kata kajinglong kangar kajinglong lalot kajinglong kangar kajinglong lalot kani kadi kawei ke ba kabau bleng susi hadu kata pikir mau ikon Israel hakitab jingkan jeng nong bakat wei ngadu kerkhot lai puar lai pusau ikan mau ko to por bau bleng pun mi hai kun sa de kita ki yar khiar mo begini yo Saman puli kini khot utau pai ba tiu la mino baro singi hakata kesengi kitab jingkan kadwe lai pu ar lai pusau tau pai ba tiu la mino baro singi hakata kesengi bad baro kata kamit bad baro syai ru kelelum kita ki yar khiar te utau belalum kendiat ru lalum sipau hamar bakila that yelade hi baro saudong kata kejaka song dara te kat kata kado kadang sudang don haki beniat jongki sengap ong kaktin ke jong blay pada ba ompat sem lakta yaka kajeng bitar ke jong trai kalame lep persya kita kibriu bar utrai ula syo ya kita kibriu da kajing yap tem ke bajure sengap kai kepala jahai kon ya sar kan kajing nanti jongki abo blay penmi kiar sedang ban lum milade ban lum top bakila ban bam ka bakimon ong kaktin blay kan bakta kado kadang don ki do peniat jongki wal kamparung spo blay lapa haki da kajing yap tem mar bo blay los bitar hadu kata ya kata kajing long lalot ke jongki hak ke bakila le bak penpa bat ulakot kerteng ya kata kejaka kibrot hataba nabala tep hangta ya kibriu ki bakwa kangar ya kado ong kaktin ke jong blay kibakwa kangari kado para bangit para samla balai kini kejing bam lalot jungi kawanra ike kapan sausi ublay hane kami kuwe kejing kikentien kabangila ban ong hangni adanga ngalong ubriu balalot ba kangar bakwa ban bamot manyor teng ladi kawan kani kikentien kami ong mengilong kita kibriu kibalong self indulgence kabamot yala de ngi perkat kabang ngi kuarot yala de dai kata kada upol wong gumno hak stis ki pilpil nong bala khot ba kadai wong kiba kabakot jongki long ga jingjot kiba ublei jongki long ka kpo sngap pol wong stis pilpil nong balai ka kadai wong kiba kot jongki long ga jingjon ba ublei jongki long ka kpo ba kaburom jongki long ga jing leran jongki kiba yaimut brairu ki kibaha ka khandau kabenta kabalai kabengile mendong kaban long khan adkar kalong ngede benlong ki bakhan adkar hakaktien hakathlie para bangai bi kani kalong koi kabenta bengide men kanmau khan adkar hakaktien kathlie kanmau ha kani kalong kabadon kam ta mingi kum ki bangai bar kham ta me phi kum ki khon samla tungin tengkan ni kaktien kabangi kran mangin kanmau bakaktien kabami na kadonot na marteng teng juang bangila bani thu ban tip ya ubreu tang na kaktien kabau kran bakata ka de jing shisha pi itu ya ubreu na tip ya kajunglong ko jong breu tang na kaktien kabau kran bam dei ta mangi tip ya kajunglong ya ubreu na kaktien kapani tang junglong jong breu kiktien kibangi kran manga ma phi kiktien kibangi kran kaktien kibangi kran ada ngikran ni kena uktin ke bakala na kai ke bakaktin ke jong blai kai kalong bangi pen ngosi bangi pen mong bangi pen jot ya ki wei pat hakaktin ke jong blai la kran sibun spang thlie pi kaktin kalong ko wei ke basir kai ngamti pila ju skono am ni kene kaktin nge puli am so school kene ka wei ni ki hakikot english jungi kadang ko ki jingong bong kum ni rumors of war do more damages than war itself kaham saya jong kathma bakan salong thma ka kham penjot bun pau hajar sha banye kathma hi sangam kaham saya jong kathma rumors of wars do more damages than the war itself kamot kaktien ke bangi penmi kaktien ke bangi kren
hadu kata kala ban wanra iki besyarkai ha ka jingim jongi kum kibriu bar ka bakta iki weru dena kata kada ubli kun tu tenge yangi bangi dai hasang adon sibun ban kran ha bidai bagani bentah dai ka por kamsha ngan penstat iki jingkran jonga dena kata kada ubli kun tu tenge yangi bangi dai ban long ki bakhan adkar ka ktien ka thli ka bangi kran ka bangi dai ban kra na bangi kran bagi para brio nginteng kan yu thli jongi ong ka ktien jong blai kasam ka blai pusau khalai ka ong tu sumari lo thli na ka basniu bari germyang sentur jong me na ka bakren syukur nang dau jakob iwai arpun reu wang lada uno ru apa dang jong pi umut baulong bariu blai apa sensyar yelo thli nreu syukur no yala ka do not kata ka jong ru blai uneu brio ka bathala thaleng ong ka ktien ko jong blai tahu bom sensyar yelo thli kanu jiru blai ka bauro kalong ka bathala abang ka bathala ka bomut kabam dondor khmat jong blai kabam dondor nak menta jongi kum ki bangai dro nang ta hok ke siti bun kong petras lonong balai sipau angga ktin ko jong blai chu kum nemar jaru bomon ban e ke jingim ban yu i kisngi ba ba to un khang no yu thali jungu na ka basniu bai kermiang sentor jungu na ka ban kren ya ka syukur para bangai bi haning sungu tho ang pigadon sibun ban ekran ni gani bantahan rai namar ba ka por kamsha ngan subu tangini kentien ka ktien ko jong blai bengin sungoto baka ktien ka bangi kran kare ka wai ke ka ba ko mangalong ba wanra ke ba syarkai ke ba la ban pen plu wat ka perthai baro ko wai ko mangalong manne baka ka ktien ka bangi kran ke ba mi no thuli jungi kilong ki ba syarkai hadu kata ki ba la wanra sibun ki jing sneu baka la ban wanra sibun ke jingja ki ban pensusi yo blai kabenta ka basau ba khadu ka bangakwa ban bu ka jingkhan adkar jungi kalong ka bor halor lade ka bor halor lade kani kabenta ka khadu ka bangakwa ban bu ha ka bedai ka ni jingkhan ka jinglong jungi ban long kita ki bakhan adkar kai ka boleh kwa ingi kalong mangidai ban long kita ki breu bodon ki badon ka bor halor lade ki balak ban sensyar ya la ka jong jingim ki balak ban bat ya la ka jong jing ti breu ong ka tin kasi bat ya la ka jong jing ti breu self control larang ipai caktin ko jomlai pikir mau Daniel weni samla baru blai au nolak poi che Babylon apa dang jinglong merau lo sajiet kum weni samla ke bakan sai bantrai ka yeng jong sim bal sim lo ong yu tu yunak balda melap kita ki samla ai haki ke jingbam sim bad haba kila sajiet Daniel lo de wei na pedang kita bala sajet la yalam ki banai kita ke jingbam sim labu akhmat jongki kita ke jingbam sim bakin bam bakin dup saj bakin dup klan badu bla bantre ya ka kam ke jong sim para samla perkhat pia bakum kita ke por la si mi usamla apedang kita ke jing tangan wan na kawai kari syakawai pakari saya myo kabam kadi kababiang ka pedang ka jing tangan pedang kata ka jing long terkhong jong kamet menta labu akhmat jonga ya ka jing bam sim labu akhmat jong u ya kata ka jing bam sim ha ka bakom kata ka khaliman ka bau breu jui meno jui tiap meno yo i kini ka jing bam ki babang ki batiang ki baremdor ki babun chaj ke ai ki banja har ka de yang ai pi Daniel beriujung belai haswa bung rengko udah pej ong kawai ong ka ktien bang juyos ngau to da pej swa pin rengko look before you leap ong ka ktien Daniel hak bukum kata kapor udon ye kene kabor halo ladi bat upej bakata ka jingbam ka badon kata hak kata kami contoh sim kidan bon ki jingbam ki balong persya ya ka jing hikai ya ka jing hikai jong hukum ka jong blai ya ka jing hikai jong ka ktien ka jong blai hak niam ka jong ka bau hak ka jinget ka jong ka bau nget bakata kala pelong yu bau nong em wana inga da kita ki jingbam ki bang jubam berobor hayeng ani hasnong jonga la mangi bande akum ta kani ka self control para samla bi kani kalong badon kami ya jingim samla jongi kani kalong badon kami ya jingim samla jongi ngidana ke hak kapor kabangidai ban bangin mat sipun ki jing pensoy ki bawan soitan terwa ngi di ki jing bam sim ki basyirkai ki bangimla ban perkat soitan terwa
kani ke jibam sim ka bapniu Daniel ni kadi ki jing terwa ke jong soitan yang ngi kon samla hakidor jong ki ba kidor ki ba per bat bon ki kon samla ki ngop namar balai ndon kani ka self control kam dei gino kadai way na uso jong mensim uso jong mensim way be uso kadai self control kajing sincere la di para samla bi lara kadai yang mengilong ki samla ki bakhan adkar ngiri bandon ni kani ka bor ngila ban control ila ka jong jingim ngila ban bat ila ka jong jing te priu kumoong kumoong ka kien kasi hangta ngisala ban long kita ki samla ki bakhan adkar ikan mau itu kentian kijong pol siti si kirumu kanong baka reu khat khararong wat ai namar kata baka pop kan sincere kamet ke bayap jong pi ya kaban kongu ya ka ha kita kijing kwa jaklia jong ka para samla bi haban penkut ya kene kijing kran jong ka kijing pli kene ka team kalong ka team ka bakrau ka kodor ka ta ka mangalong ba kalong ka dei pore nam ta ju pi samla balai kalong ka dei pore ni pi samta ju pi samla tu pintip bagi samla kadai kapor hakabaki kilon hakata jinglong kabaki kidon hakata jinglong kadai ka jinglong jong kamet kidang sat kidang klan kidang kloit kamet kapat kidang pro kejabing kejemut je perkat bat bon sen habagi don bakom kata jinglong kile ya kada kano kabaki ong hakten away thoughtless klem perkat balai ngan kuslai balai kadai banle kadai kapor bagi samla kidang kloit bagi le ke klem perkat na kata kadau para samla ba kani ka tim kai kayangi kai pi mangi ngede banlong ki bakhan atkara ka jim ka jungi hakabam kadi khamtam ki jingdi ki bapen buai hakakhtien hakathale ka mangi kran batang ngede bandon hakabam kadi nang ta ngede bandon ru ya kani ka bor lolo di kadai kalong ka bandon kame nam ta jungi blen yirap ingi lamba kani ka tim kalong ka bajrong ko mangalong la persang man pelengkot ring hamla su nomar nga la kham yu te blen yirap ipi ai bu blen lorang kat pi ki jeng samla lamba kani ka tim pinang senangyo hakani singi utrai ya ki jingkran ki nongkran ba ngai pinang yo sibun ki jingkerku bo blen nang ai pi bat pinang ni sikmat tu ngin persang manlong kita ki samla ki bakhana adkar Bakani kam dai tangi kisamla ka khot ingi bangai baro mengilong ke bakhan adkar hakini ki banta blame yarap blame kurku nam tak buram ko jong blai amen ni penpa ko jong sngongo ko crown ngam tai teman san ni ba ila ai ya kani kapor kani ka khubor khamtami ke jingkran play jingkran ya kan lampang ini ka team dengan kerpat itu mensan ba in sim ke benta ba in play kani ka week kani ka janmiet to kani kapor ngilai ban play ya ka tayo jong kisamla dengan subhaban kerpat ini baro mini yang lang kani kapor but in pli kani kata to haka dakabor jong ka jingseng samla jong ka balang presbyterian mauro bat haka kerteng jong blay bau trai bu nong pade me jong Jesus Christ ngin pli ya kani kata yo jong khon samla adu menta ka singi hado ka singi utrai ka banwan blay kurku blay lorkat amen to subham shong tingi ai khublei teman besan yagi ba la kren lamprang ya to ka team oi khndiat ka don ka jing bakla ka jing mene ka jonga nakhman ka team kalong ki kristan bat khndiat ka don ka jing bakla prin namar ka jing prin kalong ki samla rei pinam so rei ka team jong ka ni ka youth week youth Sunday kalong ki kristan ki bakhan adkar tiang ngi scam kalong ka jingkur khu ka bakrau ngi wei kum ki para samla ki basngap bat sha score ya kani ka jingkran lamprang ya kani ka team o ngi sngo thu itman san il ashibun ki jingi kai ngi khamtam ha ka jing em ka be dei ba man ka sngi kumno bangi long kita ki samla
kibakan adakar yaladi kalong ka team shisha ka bayar hadu kata-kata bat ka ba kren ru khamtam ka wede ka jing im jongi ha ka jing ya inti jongi kumki samla baman ka sngi ha ka ni ka perthai ngit scam ka long ka jingker khu pi we bat ka long ru ka jingker khu nakamta ki parabangit jongi hapo la ka jong ka balang nginang omar ka jingker khu ka jong play habingi sngap ya ka ni ka khubor dia ni ka benta ngilapoi sakwi pat ka benta ka bangin sap yo pan penuai no ka jing shakri ka jong yo play ha ka ni ka jan mit tinga ai khublei ya baro ke nang shimenta ke balai don benta ka ni ka jing seng ka ni ka jing pli ka ni ko yut wi ka jongi pat khamtam nga ai khublei ru nagamta baro kitu ki prabanget ki jongi ho ha ka ni ka janmit ngila pen khre ru ka bangin sa yo ban pelat ya kani ka online service ka bangi ring ngin sa yo ban pelat lingba ka YouTube channel jong ka balang ka bangi la ring ha ka ni ka janmit ublen kur khuru nam ta jong phi ki prabanget ki bajupet chukmi ya ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Moro ban nget kan long ka jing khuru iphi ha ki ying ki sam ka ba phio ban sakri lang bat ngi ha ka ni ka por tinga ai khublei ya i tomsan se sin tu blame kur khu tomsan ni ka jingkran lamprang e ka thim or blame nang ai phi ka bor bat khamtam hinang la ban ai ka jing sakri ka jong phi halaka jong ka balang bat hakiwi kiwi benta ki ba blai u bet e phi ban pandan kam tingnya penwai no ini ka jing sakri ka jong yu blai ka ni ka jan mi inya rwai da ka jing rwai ka ban rius pa ar punyo ka jing rwai ka ban rius pa ar punyo dia dien jong ni ka jing rwai ngan kerpat ya Reverend R. Rapsang ibalong ru i administrative secretary in charge jong ka jing seng samla KGP assembly an kerpat i pastor hadim lawai in supply ngi da ka jing khu penwai ka jing rwai ka ban rius pa ar punyo perthai dap jing kala na kut sakut ka pen thami yangi da ki jing sngoba usoi tans im jing dum utrai don borlot khejat ko samla Thầy đáp thăng thinh kala na kuchaku Ka penta mi yangi da ki ching sngoba Usoi tan sim jing dum utrei dot bolot Ki joy ku samla Ki joy ku samla Ki joy ku samla Katma usim jing dum karemha menta Ki joy ku samla Abate rao yangi da jing li basnil Kin mau bangim day banchu sakut hangtang Ngin ya tu ha uji subaun kesil Kijot ku samla Kijot ku samla Kijot ku samla Katma usim jing dum karemha menta Kijot ku samla Don bun ki kamban trei namar u kenra Kum juru nama jing it baka ingna Kabalang ruka don kambat ka yaiwan
kijot ku samla kijot ku samla kijot ku samla katma usim jing dum karem ha menta kijot ku samla Tangi di dawai. Kaboram ke jingiro bat ke jingu baro kalong yame au blay ubah kle ubah jirong tam ubah pli ke ni galat yang ikum ke jing sing samla juga ke jibe assembly bat hadu ha ke ni ke jing sing samla juga balang mauro mangin yo ya ka bagin rakhe ya ke ni ka tayo ka kerpang jong ki khon samla ke youth week and youth Sunday hapadeng ki jingdo jiker ben Pab et nyai ngu eme na kamenta ke ni ke met pli ya ke ni ke tayo ya ka bangila yo ru ban kren lam prang ya ke ni ke thiem leng bau shakri jong me bat ban pendap ya ki benta baro ha ke ni ke bet ida ai ke jingu eme namar ke khubor ke bangila yo bat ai ba ke ni ke khubor kan yo syong ha ki do no le ke mensim ke jongi kenang kan long ke atiar bat ke bor bat ke buj yangi kum ki Kristan bat kerpang na kamenda ki khon samla mangila banele persya ya kita ki jingko abrai jo ka do bat ya ki buithap ki jo setan ki bele thmai ngi halaka sgi bat ya rab yangi ru lang bau mensim khut jo me kenang bangin yo ya ka bor jo ka chingchop ke jo ngi ha ki jingele ki jo ngi pa be ni dwai me to nang lamru yangi lengba ka di ka thayo hi baru ko wei hagi program baro bat hadu ke sungi ke bekerpang ke jome nang ba ke burom ke jome kan pau bat bagi khon ke jome kham tam kerpang ke khon samla kinyo e ka bagin bat kinyo bor bat kinyo e ki jingkur khu leng ba ke theu baro ko wai bar ngi pani ki baro haga keteng ju try jungi Jesus Christ bat haga bawai no ngi dwai atau da aru baga jingai e ju try jungi Jesus Christ ka jingi ba ka jung blai pa ka na bom ju kot lem ga je slok ka jung mensim ba ko do kini ki loreng kat bat ngi kum ka balang hang ni ha mauro bat ya ni ka tayo ka ba kerpang hi baru ko bai nadu mentabat sedu ki ba bom ju kot ru amen